Watla ka jaka bajia ka jingtwa mau tua kendo Rngaiñ. Hakamit juga khat sau trek uyayong arja arpulai ka day haka alignment bansnai ka surok tu lane na Shillong Shadauki daga National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL penban ka penlengo ka long baga jingti mau thop ban khaïi sa Bangladesh nakate ka jaka ka dangayai beteng hadu kini kisngi kani ka benta ka ha pa package tu jong project surok Shillong Shadauki bat ka NHIDCL kala ai pen tray hakawai ka company ka bala tipkum ka ARSS infrastructure projects Hendrai kini ka company kam syam labu kijing maham ni kinu kijing penkre banyada ya ki bakum kini kijing tua namar kite kijing tua kiju jia na kapor ha kite ki jaka kinong song snong bat ki pat ba ki bayat bayang leng ba kate ka jaka kilaong bag jing ti mau ka don man la kasngi ha kate ka jaka bat omla ban ong manu ba ai bor la ka dei ka ARSS ni don ki kunhun bat ki riu shimet ki pasuti kumtu ni kala bandon ka jia su thu jimut lang Nakaliang ba Preston tensang MLA ke penur selabat usembut menteri rang ba ke jala Meghalaya ubadai pet yang ketanat PWD roads ulaong bagi bor penyak distrik kin ujo daga ejahar kenang ban lap ikjing sisa baro kani ke jingtwa kala yo ban rong arngut kibriu rengkat ka kali ke bagi syong bat hadu bepelat ya kani ke kubor kibor na State Disaster Response Force Civil Defence bat Home Guard kibor pulit kinong song snong ki padang wat ikini ki arngut ki padang jar ngai ha kani ke jingtwa kata rati ke bangadon man ongkolong kami nakadao menta nakaliang jongka administration kinla ega FIR but number 2 kanya ka case ngin study na dong sedong kadi kelapsis jongno daga dei jong wen NHIDCL ne dei jong tu company ne dei jong no ka tangamba parla bandong ta kinlai ai baka ain kan trikam tangba kumongol yakino ki lapsis ki bingisya ya katakan pecistong kai kat kumbenti